khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep National Youth Front Krang Circle, ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep, ka la leit ban khynra ïa ki kot ki sla jong ki nongtrei bar jylla kiba trei ïa katei ka surok. Bad ha kajuh ka por ki la leit ban jurip ïa ka surok kaba hap ha ka Krang area, namar ka jingsniew ka la long shaba palat. Ka seng hapoh ka jingïalam u President u Bah Balansing Mawlong bad u Working President u Bah Damon Shadap, ki la leit ban ujor sha ka ophis jong ka kompani shna surok ha ka 15 tarik u Ïaïong 2025, halor katei ka surok kaba hap ha ka Krang area, bad ka dei ha ka 16 tarik u Ïaïong 2025, katei ka kompani ka la sdang ban maramot ïa ka surok na ka dong Nongshiliang jong ka Lad Ïingmane Presbyterian Krang. Katei ka kompani kaba la pyntrei ïa katei ka surok ka dei ïa kaba la tip kum ka Tanor Engineering and Sunshine Sawkmie Company Limited. Pyndet, pyndet. Kane haneng lei tu trei jong ka trei ki HYC. HYC. Jong artist na. Em, jong ber jong artist. HYC ri jong kum jong u. Na ka liang shu ida kata, ida na kata ka ba snow wan ya, na ba bha, i ba ka project ka phi dang ïa te kata na ri ba. Khang mo. Are ka kawei na ka liang shu mut long ba kwah ban plie halor kaei ka jingmut ba shu ïa wah siej ïa tap bynriew tu roh ne sah tu ne ïa kata. Katu wah siej katu ym dei ruh ba leh ngi ka, namar katu ka wan ka don hapoh jong, hapoh ka department. Te ngi company kata bi ong ruh long kine ki briew jong ka shnong ki khlem wan khot jingmut shuwa na ngi. Ba ym dei ruh ba leh party ma ngi company tu to. Namar ka ki la pynthah shibun ma. Kum phi ruh phi tip hi kata ba bylla. Kum ong malik phi hap trei kumtu hi. Katkum ka estimate jong u ha project ka hap leh kumta. Kum u phah ngi na, kum u phah malik te ngi hap trei bylla kumta hi. Na wane alen. नहीं, ये तो अभी बना नहीं है, मतलब दिया है उसको बना नहीं, हम लोग का बना है। हम लोग का बना, मतलब इसका रिसीविंग है, दूर बस्ती से है ना दो आदमी, तो रिसीविंग मिला है अभी। जो बस्ती है, जो रिसीविंग जो है, उसको दिखाओ अभी। हाँ, दिखाएंगे। पूरा तो अपना दिखाओ। हम लोग का बना है, मतलब रिसीविंग मिला है ये लोग का भी। उधर से, उधर से। साइड में खड़ा हो, खड़ा हो। ये साइड में। Dei ruh 2000 sal. Kut dit. Wait, अरे, बनाई बन रही है कौन? और सबका क्या नाम है आप? समीम। समीम। समीम कुछ। और दूसरा को दो। आपको भी दो।